khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit ka East Khasi Hills District hapoh ka jingïalam u Bah Vivek Syiem uba dei u Superintendent of Police ki la shim por haduh 2 kynta shiteng eiei ba kin don ha jaka ïeng kali ha Wei Sawdong na ka bynta ban phah pyni biang ïa ka Sonam Raghuvanshi bad ïa ki lai ngut ki shynrang kiba don kti ban pynïap ïa u Raja Raghuvanshi. Ki pulit ki la poi sha Wei Sawdong ha ka por 11 baje 40 minit mynstep jong ka 17 tarik u Jylliew 2025. Ki la hiar beit beit sha Mawlakhiat ban phah batai ïa ka jaka ba ki pynïeng ïa ka skuti jong ki kaba la jia ha ka 23 tarik u Jymmang 2025. Ki pulit ki la phah shong la ka jong ka kali baroh saw ngut namar ki hap ban ker khnang ba kin ym ailad ïa ki nongthoh khubor ba kin ïoh ring video. Ïa ka Sonam Raghuvanshi la synran da ki pulit kynthei, katba ïa u Vikash, u Anand, u Vishal la synran da ki pulit shynrang. Ha ka por ba ki pulit ki la wan ïalam ïa ka Sonam sha Wei Sawdong, ki nongthoh khubor ki la kthong beit ban ïoh shondur ïa ka Sonam kaba dei kaba ha khmat kaba la kynnoh ban ïalam ïa kane ka kynhun jong kine ki lai ngut ki shynrang ban pynïap ïa u Raja Raghuvanshi uba dei u kurim jong ka. Haba ki pulit ki la poi ha ka por 2 baje nohphai sngi ha Wei Sawdong, u slap u la ther tyngeh. Bad hadien ba kine ki saw ngut ki la dep batai lut ïa ki pulit, ki la mih noh na Wei Sawdong ha ka por 4 shiteng janmiet. Na Wei Sawdong ki pulit ki la ïalam sha Mawkma, kaba la bret ïa ka jaket kup slap bad pynkut ban phah batai sha jaka ïeng ka skuti ha Sohrarim. Bad ïa kata ka wait pyni na kano ka jaka ba la kawang kata ka wait. Bad SDRF, ka kynhun jong SDRF la hiar shatei ban ïa wad, ngi ngeit skhem ba ki lah ban ïoh mynta sngi, dang ïoh lehse ba shah mynstep ban sdang biang. Te kane ka reconstruction ka long kaba jop. Ka jingkha jong ki ka ïahap bad kumba ki la pyni hangne. Te ka SIT, ka SIT ka dang bteng ka jingtohkit. Bad lehse ka custody dang bteng. Kane ka jaka kaba ngi ïeng ma ngi mynta ka pynïap ne ka dei hangtei hapoh? Ka dei hangtei hapoh, hangtei ha viewpoint. Kane ka jaka ka dei ba tang ïeng ïa ki scooty jong ki. Pynïap u thep ïa ba mano ba pom nang kong da ka wait. Por u Raja u dang ïeng, ka Sonam ka ïeng ha khmat, u Raja u don hadien. Bad sha kadiang u don u Anand, kham shadien u don u Akash, bad sha ka mon u don u Vicky, u Vishal, u Vicky. Te u pom sha u Vicky da ka wait. Nangta u bom sha u Anand. Hynrei u Anand u khlem ïoh bha na ryndang ne na bynta jong ka tyrpeng. Te haba khadduh pat u bom sha u Akash. Te hadien kata ki la bret ïa ka met, baroh lai ngut ki bret ïa ka met. Ka Sonam ka wan peit shane shadien ba u ka ïohsngew ba u lynñiar u Raja. Hadien kata pat ïa ka mobile jong u Raja pat ka la pynpait ka Sonam. Ïa ka battery pat u Akash. Nangta u Akash pat ïa ka sopti jong u, ka sopti lieh jong u, ngi lap, na ka kynmaw ngi lap ba ka met. Ïa katu ba ka la pynbeit snam, ka wan u shadien. Ka ksiar ei pat sa ngi lap. Ki ksiar ei la don lypa ha pla. Ki ksiar ei la rah sha ki. Batai khyndiat ïa ka team kaba ki don ha Indore ne ka. Ka don sa kawei ka kynhun kaba la leit haduh mynnin sha Indore. Te mynta ki dang leh search ha kawei ka jaka ba sah, ba sah ka Sonam. Te nga dang shu ïoh khubor mynta hi ba ym don ei shuh hangto. Te ngin hap wad, ngin hap tohkit biang ïa kine. Shaei ki la rah ïa kita, ne la don ki briew nangtei kiba rah ïa ki ksiar, ki phone. Sa khubor phi ïoh kano ba hadien katto katne sngi kin sa pynïap sa kita kawei ka briew ban pynap ba ka dei ka Sonam, pynap ban batai. Kata ka dei ka jingthmu kaba nyngkong. Kata ka dei mynnin ha u bnai February ei, ki la don jingthmu ban pynjah ïa ka. Ïa kata ka dei jingthmu kaba nyngkong. Bad ïa kata ka jingthmu ka long ba nyngkong ban ki ïa kmut ban pynïap ïano ïano, thang ïa ka met, bad sa buh ïa kata ka met ha ka scooty jong ka Sonam. Hynrei kata ka plan kam butlong. Te ki la plan noh sha. Bah Syiem, jia aïu ïa ka phone jong ka Sonam pat, ka phone ïa. Ka don kumba lai tylli ki phone. Ar tylli ka la bret. Te kata kawei ki dang wad kata kawei. Sa phi la, da hato ka program da kata ka phone mo ban contact ïa u Raj na ka por sha ka por ha kiti ki sngi ba ka jia. Sa phi la batai kane ka long, kane ka motive jong ka jingpynïap jong u bad jong ki bad balei ki jied ïa kane kawei sawdong. Kane ka long by chance, kam dei kata kaba ki la plan pa ban wan shane shawei sawdong. Hynrei ki la plan kylleng kylleng naduh nongriat hi. Bad hadien kata ha khmat jong ka Mawlakhiat ka Pynlot. Ki la pyrshang ha bun ki jaka, hynrei khlem da lad hi. Te hangne pat khlem da briew ka kynjah ka jaka, ki ïa tem na hangne. Te kata kaba ki la wan ne mynshuwa, kata hi nang peit ne, ngi nang peit lehse ki la don kiba kylli kiba la wan ne ban riki kane jaka. Peit shuwa kata ngi nang tohkit bha, hadien kata ngi la wan ascertain ba ki briew ki la wan ne ki la wan. Kata ka jingtrei shitom ruh naduh ba sdang hi, naduh ba jia hi kata ka jingtrei shitom ba la don. Naduh ki SDRF, ki Fire and Emergency Service, nongshong shnong hangne. No, kata ka jingïarap te ka na baroh ki liang. Te ngam lah ban shu ong tang ki seat ka don bynta jong ki kata. Te hynrei baroh hi ki la don bynta ban ïarap ha kane ka ban ïoh ïa ka met ne ban peit mynta kumta nga ong shu kwah ong ïa phi mynta kaba nang ïakren ïa katu kawei ka wat ngi la ïoh. Mynta ngi hap seize mynta ngan khot sha jong ki, kita ki forensic ne ki leh ki test jong ki. Haduh kano ba ka long challenging kane ka case ban crack kane ka case namar ka involve interstate group mo, me shu ong noh. Ka long challenging kaba nyngkong ka long ba ka por ka la khim bha. La bun bha ka pressure. Kaba ar pat ym don CCTV, ym don record, record ki kam biang hangne. Te kata ka la bun. जहाँ पे हम लोग थे वहीं पे। Kita i khyndiat jingeh kiba ngi lah bad kata ka por la khim palat. Bah, mynta kane phi la mih ka shapoh NIMHANS, hato ka complain ba ka don any mental sickness, any? Em, kata ka psychiatric examination ka dei ka routine examination, kam dei kata kaba ngi phah kyrpang. Hynrei kata ka la refer hi naduh ka NISHDA si, por ba leh ka first medical examination. Te kam don ei. Sa katno sngi ka pan ha ka police custody, pynban pan por shuh shuh ban Sa katno sngi. Nga tharai kumba kata, ïa kata kin hap rai ka SIT kan shong bha. Te kin sa pyntip ne, kin donkam shuh ne ban shim custody. Lehse kin hap donkam hi ka custody, plus kane ka jingtohkit ka dang ïar hi, ka dang bun hi, ki hap tohkit shuh. Te nangne ba don ïalam shaei shuh ki? Em, nangne ki don teng don sha jaka stage mat. Em, hangtei ha Mawlakhiat phi ïa ithuh ba kaei ka jingïalam phi, kaei ka jingpynsan? Em, hangtei ka ha Mawlakhiat ka dei tang kata ka jaka kaba don ka bike. Hei ki park kata ka bike. Ba tang ban shu pynshisha. Hooid, kita ki bike ki don hangta, kita ki mih nangta. Te ka statement jong ki ka dei pynïa dei bad kata ka reconstruction. Une u khynnah jong Raja u demand katu ka narco test. Hato phi donkam ban leh? Te narco test ka dei da ki briew ki lon kim cooperate ïa ka investigation. Te hooid, nga sngew donkam narco test. Ka narco test leh ki la ban mynta la bun bun snem. Kata kam long admissible ruh ha court. Katba kine ba ki la phla bun bun snem. Ka mut ka ki cooperate bad police haduh ka sdang. Mynta ka SIT ka long kata ka interrogation team kaba long tight haduh kata kata. Ki mat shi ki hap phla. Te la mynta hi na jaka aïu ïalam tang ki ba. Katu ka jaka kaba ïoh ïa ka raincoat. U i ba ka Sonam u rah kane ka dei shong dei shynrang. Kane ba shong shynrang te ki la kah hapoh kamera. Te hapoh te ki la pyndem ïa ka shong kane ka Bolero. Pyndem ïa ka shynrang. Hangne phai ha kamera jong ka shong Sonam. Te ngi i Sonam ruh ki la pynhiang ki la ker bha ïa ka jaka shong Sonam. Jaka shong Sonam te kali. Pyni ba ka ker, pyni te ka ker. Hadien 25 sngi ba ka Sonam bad kine ki lai ngut ki la wan bad u Raja hangne ha Wei Sawdong kane ka parking bad ha kane ka jaka ki la pynïap ïa u Raja bad ki la bret hangne Wei Sawdong bad mynta ka sngi ka 17 tarik kaba la kot kumba 25 sngi kine ki juh ki briew hadien ba la shah kem ki la poi biang hangne hadien ba ki pulit ki la wan ïalam ban pyni biang ïa ka rukom pynïap jong ki ha ka por ba ki pynïap ïa u Raja ha ka 23 tarik jong u bnai Jymmang. Te mynta naduh ka 2 baje haduh 4 baje mynta ki pulit ki dang ïeng hangne bad ka Sonam ruh. Ka Sonam, Akash, Anand bad u Bishal ki don lang hangne bad ki la buh hapoh kali bad kim shah ïa ki ba kin pyni dur bad ki la kah ïa ki bad ki pulit ruh ki la shong ban ker bha ïa ki khnang ba kin ym shah ban pynrit video ïa ngi ki nongthoh khubor. Bad ngi nongthoh khubor naduh mynne mynstep ngi la wan ïeng hangne ha Weisawdong bad ha ka por 2 baje ar duna ei ki pulit ki la shah ban wan hiar ïa ngi hapoh madan hangne bad naduh 2 baje ha jingpor ba wan ïalam ïa ka Sonam bad kito ki lai ngut ka don sha ka jingther u slap laba bad mynta hadien ki la dep ïa ka kam u slap u la kham rang bad la ailad ïa ngi ngi nongthoh khubor ban ïoh ban lum khubor ban ai jingtip bad kumjuh ruh ki pulit ruh ki la ïoh mynta hangne bad nangne ki pulit kin mih kin la ïalam biang ïa kine ki saw ngut, ïa kine ki saw ngut shatei sha Mawkma ka jaka ba ki bret ïa ka raincoat bad kumjuh ruh ki lah ban ïalam biang shatei sha jaka kaba ki buh ïa scooty. Te mynta ngin hiar biang shane shapoh ka jaka kaba ki bret bad jaka pynïap ïa u Raja. Bad ngin hiar biang mynta ka bneng ka la ailad bad ka la ailad sha ïa kane ka ban ngin ïohi ban ring dur. Mynta ngin hiar biang hangne ka jaka ba kham kynjah kaba ki pulit mynne ki la wanrah ïa ka Sonam bad kine ki lai ngut hangne ka jaka. Te kane ka jaka ka kham kynjah ba ki dei hangne jaka kiba ki bret, jaka kaba kham kynjah. Ba ki dei hangne. Dei hangne mynne ki la ïalam ïa ka Sonam ïa kine ki lai ngut, ki pyni ruh ïa ka jaka ba ki bret, ba ki pyni ruh ïa ka jaka ba ki pynïap hangne ïa u Raja.